Nongwei burom jong ka dorbar shnong ka shnong Sohbah. Sa shisien biang man kam ka jingpynsngewthuh ïa phi ki paidbah. Ha u 2015 ka JHADC lane ka Jaintia Hills Autonomous District Council da pass ko ïa kawi ka aiñ ka VAB ong ki, ka Village Administration Bill. Kata ka jingmut wa ha Ri Lum Jaintia ym hoi de u ong ïa u waheh shnong u rangbah shnong, u waheh shnong u ong. Ha Ri Jaintia kynmaw wa ym hoi u ong ïa u waheh shnong da ka ktien Khasi, ong rangbah shnong, ong u waheh shnong. Kata toh ka jingpynbeit. I khian ma hai jingbakla tang wa ïa ka i sa jngai. Ïa i ki jait bru Pnar katkam man kane toh da klam i da ka ktien Jowai, ka ktien Pnar. Ki jait bru Pnar da ka ïa ka ktien klam ki ong ki da ka ktien Jowai. Te te daw ïa u waheh, ïa u rangbah shnong wa ju pynemkam ïa ki por mynshuwa, kat ym pu em u tipmit da ka aiñ ïa ki, ong i rangbah shnong. Ha kine ki sngi naduh u snem 2015 ka sorkar da pass ko ïa kawi ka bill u ong ïa u rangbah shnong da i ktien waheh shnong. Naduh mynta mynstep soh ïa te ham ju ong de rangbah shnong, ong ba waheh shnong. Ïa ki waheh dong la ong ïa ki waheh dong. Te kam ki nongshong shnong shong thaw ki em hangne ha shnong Sohbah. Kiwei te wan ki para nongkyrshan ki em burom ïa nga ki wan na kiwei te wan ki shnong. Na Lapangap, na Borto, na Maideiñ, ïong Kynshur, na tai na Shiliang na tai, na Khatkasla, na Psiar, na Muluber. Ki waheh ki dep shim bynta ha ka ïaklam ne bynta ïong kane ka pynshai pynsngewthuh ne bynta kane ka kam election MDC ha une u snem. Ne bynta ïong kane ka por. Sñiaw ki waheh ki wa klam hashwa ïong nga, ym boi de u khana ïa phi. Hadien wa da khot u chairman u ïoh ïa ka jingklam na u ka u ma Boika Bhoi, u te toh ka shnong u Nongpsiar. Ong ïoh ïa ka ïoh klam na u ma Jyrwa Biam, u te toh na Khatkasla. Ïoh ïa u klam na u Ridhar na ka shnong Maideiñ. Ïoh ïa u klam na u Rilang Sutong na madan Nangkala hajan Jrikyndeng. Ïoh u klam na u Koming Dkhar te toh ha shnong Mujem. Ïa phi ong wa em bru kyrshan hi ïa nga mo na kita ki shnong mo, em mo. Kini toh ki sakhi lane ki sabut ki wa pynthikna ïa phi wa nga em nongkyrshan noh la jan waroh hi ïa ki shnong ki em hapoh 12 Borto Mukroh constituency. Kam ki nongshong shnong ki em hini, ju ong ka ktien wa ha em kam ruh pynroh u pynkan ni da ki kam hi wa sakhi. Ma pynroh ka ruh pynroh le ha kini ki sngi wa kane ïoh phi radio Murej. Wa toh da klam ko pyrthai stad kat ka ma kane ka new technology da batai ko lada em hi hino hino thaw. Ha u lai chong ar pleng u khon la ha Delhi, po hoi tai, sñiaw kmen u po ha Delhi, chondur u po sadu. O da em khon na bia ha station rel. O da em khon na bia ha station ar pleng. Kane toh ka pyrthai ko ïoh u ïoh, kat te u jia kat te toh ïoh u ïoh. Man hi de u batai ïa phi shibun ki ïa ki ïa ko da dep ïoh u ïoh ha kine ki sngi ko kane. Kam ki nongshong shnong lane ki nongkyrshan ko em ha ka 12 Borto Mukroh. Ïa nga ha kane ka por wa pynsngewthuh ïa phi ki nongrim. Ne ïa daw wa nga kwah biang u wan sha u paidbah sa shisien wa u kyrpad ïa phi, u pan ka jingkyrshan na phi sa shisien biang. Ha ka jingman MDC ïong nga naduh u snem 2019, kam da klam wa ïa shnong Sohbah, mani ka por ka snem ko sih bha bha i, mar ïa dep u jop, duh ar taïew don hi, ïa u suk u lai wan, poi ka khlam COVID-19 lane ka coronavirus ko khot i. Ar snem, 2019, 2020. Ha utu u snem, wa da ktah bha ne COVID-19, cha dei ko lai likhi likhan, lai rep lai riang. Hai bor u khian ïa nga, pha ko man kam ka lad jingïarap sha ki shnong waroh em poh constituency ïa nga. Mar ïa utu u kho la, mem jit yung jit sem i, man u kho da shaniah ba hi jingstad ka shnong, kam no sam, kam no e. Ha Mukroh, da jied ki wa, man da ïoh ki ïa utu u kho, da sam ki markat juh, sha waroh ki yung ki sem, ki wa em ha ki shnong ki thaw. Kata toh ka khlam, Covid-19 ko pynsah kynmaw ha ka history yong i. Haduh wa boi kuduk wei khmut wei khmat. Haduh wa batai ko ym hoi ïa chong jan kamni. Ïa her kata ka bih, ïa her kata ka lher, ha ka yong to kujut wa batuid ka coronavirus. Da batai ki leh, wat wa haduh ong ka hukum sorkar, ha ïung mane leh ym hoi de ïa chong. Khang noh ka ïung mane, da hap khang ïung mane. Man ko kitu to ki jingjia kiwa jia ha jingim yong i. Ym ju jia mynno mynno hynrei ha kine ki sngi jia ki kite to. Da ka ïa la se man ko da ka bor ka jingstad ko mayan yong Blai wow jia ha jingim yong i. Yow man ko kam ka jingpynkhreh ïa ka jinglai luti yong i. Lane kam ka jingjia ko pynsah kynmaw ha kine ki sngi ki yong phi ki yong nga. Hai jingjia wa ar snem pura, mem ïoh bha i la likhih likreh. I por wa sah i jinglong man MC yong nga toh sa 3 snem nani. Hapoh kite ki 3 snem, da kreh, da pynïoh ïa kite ki sakhi ki sabut. Hai te bor wa khian. Kam u nongmihkhmat u da sah jied, nang ka first term lane nang ka sien ko nyngkong, u jop u mano, kam u MDC, na ka 12 Burto Mukroh. Da ïoh u wanrah ïa ki skim pynroi pynpar, kam da sñiaw phi ïa ki shnong ki thaw ïa phi. Lok wa maya kat ki em heini ha shnong Sabah, ïoh lehse nang em na pyrdi ïong phi ki um ïoh ki te wa da leh. Hynrei kate to, hajrong wa pait phi, me leh phi kam thrah ym pher tang wa. Ïa wa nga leh, ïa wa nga leh, ym leh ani bynta ïong nga, leh ani bynta ka bha ka miat, ka roi ka par ïong ki shnong ki thaw ïong phi. Ha shnong ha thaw maya ïong nga leh, kam te hi em bad ki ong ïa leh u hapoh 5 snem. Lada nga khana, nang man ko kam ka jingphylla. Nang duh ha Burto ha ka skim 1 klur 40 lak, ka skim pynroi hapoh 3 tylli ki snem. Ïa ong, nang em ki ong ïa leh u hapoh 5 snem. Te u leh ong, ong ka ktien wa heh. Ha shu ïoh te, ïong wa leh mynïoh wan u te te, ong ka ktien, pan te un sa ai. Ite jingmut, pan u, shu ïoh ki khmat, pan u dei thla te pynïoh, lym ïoh mynta mynstep nang ïoh. Ong ka ktien wa heh, u Blai ka ni bam jaw te ngam de wa. Nga ha kane ka por, ïa nga ha khmat ïong phi kam ki khon ïong ka 12 Burto Mukroh. Wan na dei thok dei jrer, wan na ïoh klam ïa ka jingsakhiat. Ngi phi ong ïa nga khynnah, em ïa ngut ki khon, klas ki ar, sa sa san. Nga to, u man pa ïong ka ïong ka sem, wa da hei por wa tban, katni da ïoh i rtai wa 51 snem. Nang ïa phi ong ïa nga, hoi ru ïa chong kha wa utai, nang ïa hoi, nang ïa phi ong wa hoi ru jied kam utai. I por iba nga da man hei rtai wa 51 snem, i por iba da tban noh chibha i kjat da poi da lai ki shalom jingtep. Wa toi leh u bru ming slem ha kane ka pyrthei ko katni. I mun 60, 70, 80 wa bha duh ki sngi u bru. Lane ka bru im slem mynne pyrthei. Ne bha te da ong ïa phi 50 snem hi poi da ki chibha da lai ki chitai, sa kawit ngi. Te kam ki nongshong shnong shong thaw ki em ha kane ka shnong, lap, ka shnong Sabah, ka shnong kawa ïa em bynta lang wa phi chirup chirup hei por wa jynjar hei por wa shitom phi. Klam wa kam klam wa heh shnong kwah khana. Da dep khana wa heh shnong ïa phi. Iwa ngait im ngait phi chong ko phi. Ka ïa pynman ïa nga wa kwah biang wa ïa leh sa shisien. Nang em ka jingthrang ka jingangnud ka don nang mih ki sngi ki por. Wa dang kwah biang u shakri lane u pan ïa kane ka ïukit na phi. E biang ïa nga sa shisien ïoh man kam u shakri. Nei bynta kane ka constituency. Mana mana u shakri, phone ïa nga ha kano kano ka por nei bynta ka shitom ka saja ko phi em phi nga hai te lai. Iwa mut wong, 12 waje phone u heh shnong nga, nu to da kiwi tuan em u weng u lai na Burto mi saman ïa poi ha Mukoi. 12 waje mi, ïa la. Mada phi hiseb jia kata ka kam, boi na pyrdi ong phi ong phi da katni tang u lai le nur ka. Tang wa nga ïa wa em ha nga to. Ong wa da smai u pan ïa kane ka ïukit. Na ka 12 Burto Mukroh constituency, u chim u kit u ba ka, lada to, dei wa pynlai dei snam le, hap duk u lai. Da pan ïa kane ka ïukit, ym to wa pynbor, ym to wa pynbor na phi, wa to nga hi wa pan. La li pan na ïung na sem, pan no, ha waroh ki bynta ki thaw ka wa chem phi sa wa ha ïarap, sa wa ha kyrchan ïa. Khamtam pan no, ha wa chit, ha wa chia, pan no na phi u paidbah e ka jingkyrchan ka ïong phi ïa nga, ha ka wa ïoh mano, kam u shakri, ïoh mano kam u nongïasaid, ïoh mano kam u nongïada, ïa ka khyndaw ka shyiap, ïa ka dustur ka riti, ïa ka roi ka par ka yong phi yong nga. Ka jingman nongmihkhmat sha JHADC, sha ka Jaintia Hills Autonomous District Council, ym toh ka kam ko suk, hynrei ka kam ko thiah, ka kam ko eh haduh katta katta. Lada ki bru ko dang thymme u shah jied ki sha kane ka kam. Khamtam lei ha ka kam kane ka por. Kane ka por toh kawa da ïoh u ïoh wa ki rang tyrwa. Ki rang tyrwa em ki lei ngut. Hynrei kawi toh ka kong. Ka kong kawi ko kwah. Kwah ko lai lipan, kwah ko lipan ïathoh. Ka kynthai para kynthai. Ha ka dustur ka yong i ki Pnar man sang. I la ong ïa phi man sang, ite toh ju hor lipan bia, lada em khon kynthai phi te lipan bia, ïa kata khon kynthai ki te wan, hoi re man sang. I la ong man kata toh, ka 12 pyrto Mukroh ka kynthai kane. Ka 12 pyrto Mukroh constituency toh ka kynthai. Te wan lipan biang ïa kane ki kit da kynthai, ïa ki kit para kynthai. Ite toh ka jingeh kham hapyrdi ïa ki nongshong shnong. Ha kine ki sngi khajuh khajak kwah klam ïa phi ap ha da miet. Na katu ka sngi wa lai li canvass katu ka kong lai ka dei tai. Poi ka shnong thymme shah soh ka hi pyndik Assam. Shah slow ka lama ka. Hiar ka ha Umkhyrmi ïa klam gong ka. Ham lai da kane ka surok ka yong i. Hawa kwah phi lai campaign election lai da ka surok yong phi shah beh ka katu ka sngi. Ha ka tarik ko em ha Mujiam 6 tarik lai dorbar. Wan ki press ki media yong ka Karbi. Ring video ko. Ring video ko ta pha ka chakot khubor. Mih ha ka kot khubor ko wa ong ïa kami, ai Borlang sahab, tip kru ong shadap na sahab ong ka tu ka. Tip ka ti. Mar ïa ring ïa ka tu ka video pha ki, ile ong ki ka Moluber, ka wat ka Moluber ka Psiar ka Khatkasla kam ko rum tang ong ka. Kini ki thaw nang hap ki hapoh ka jingpait yong i. Hap ïoh ki ïa ka permission ne hap ïoh bor. Ki na ka West Karbi Anglong ïoh ïa ki lai le lap election chini. Ngam ïa de u mlien ïa ki snem ki dep da lai. Le de le tem election wa da em wa da toh sha ka Four Mowkaiaw constituency. Ha Moluber lai dorbar election ni kam ni i miet ka pulit Assam em i tang mem cha pun chitom ni. Rem tip u jia ka ïu jia ïa i miet step mun kawi ha kini ki thaw. Ong ka tu si bha hi mi kot khubor. Ïoh tip ïa ka jingsakhiat, ïoh pdung noh ka dei skat te wa kan da toh noh kha. Lada tip ïa sian sia u sa tho. Tang ba em kam hini toh. Kani ka jingjia ko jia ha kini ki thaw yong i. Wa cha pynwit pynthuri. Ha kini ki thaw ko em shani sha border. Man ko kam u dak jingkylli ni bynta yong phi yong nga. Ïoh le i ni bynta kani kam. Kam du man i mestep mun kawi. Hato man i ki wa thiah kiaw. Ki wa suki kiaw kiaw ka kaw, man i ki bru wa da pynkhreh. Hangai semen ong ka por ka wa ka iu man i ki wa pynkhreh. Nei bynta kani ka jingjia. Ka jingshah ïoh roi yong i hok i sot yong i. Hawa kam tem shah ka Karbi u lai li lap election i da ka surok yong ki. Kim ïoh kim lai da surok yong i. Ni ka jingkylli yong i semen. Nei nang phone u SP nga ong kamno ma, kamno ma MDC kata ka kam shawa shitu. Mar ïa jia kane ka jingshah ksoh ïa phi san ne step. Em kane ka heh yong i na madan na Mujiam shah ksoh ki. Hai te por phone sha u Deputy Chief Minister. Oh, ki bru ki yong i. Ki em kane ha border. Mem dei man sngain ïa ki u lai wan ki shah ksoh ki. Ong Deputy Chief Minister ma Sniawbhalang Dhar, ong katte to u klam ïa u Chief Minister ïa u phone noh sha u Himanta Biswa Sarma u Chief Minister ïa ka Assam, u ong ïa ki, mto tlasi ki kut kari, nga la arsien shah ksoh ai tai. Tang wa nga mem hu ïa chong bai oi tu ong ki, wai ka kali mi ong wai da phi nga wai re. Ki em kam ding. Manda, man dep chon dur ki ong di lai. Kita ba ki jingjia hapoh kane ka ri ko maya ka yong phi ka yong nga kam ki khon yong ka dong ka sna. Ne bha te daw ong ïa phi ka jingman nongmihkhmat nto kut ko do ha thlu yung thlu sem, hynrei hap ïa u pud, hap ïa u pud ïa u sam, hap ïa ka chong suk ka chong saiñ hapoh kane ki thaw ki ba ka yong phi ka yong nga. Kat ka man kane ka maklam ki tu ko ha wat ïa phi ki paralok saba lane ki payu ki para ki para doh para snam yong i. Ïa myntoi ïa wa lai khmat u thiah do u kpoh eh. Ïa wa lai khmat u thiah do u kpoh. Ni ba hai le u kpoh yong phi shawa. Man thylli u kpoh ong ka tin u heh. I, itu pong ong i hawa thiah bi mitir phi eh nong u phi sa salia. Ong i thiah i ryngki phi te hei di to u kpoh phi sitai. Lada u khreh thylli u, nga ong ïa phi, myntoi u kha khon, myntoi u kha nat phi. Lada u khreh ïong ki khon thylli ki, myntoi u diap khon phi, kdok i miet, kdok i step. Hawa toh wa maya khon i toh, u khreh ïong ki la toh u dap bam dap dih u. Kam ki nongshong shnong kiwa em heini ha shnong Saba. Hato kane ka jingjia ko jia heini, ka jingshah ksoh ïong ki khynnah ha Mokoilum, ym toh pynkhyrngiat ko ïa phi kamno la? Hawa da khana u waheh shnong, u MDC la u 12 baje, ym em jingteiñ ni bynta wa maya ïa ki arngut ki mynsiem ïong ka shnong ka thaw. Kata man da poi por election. Ïa wa da dep ïoh ïa kam ïa ka kali wa da dep rim le, ïa kata ka kali nang kwah biang ka chong sa shisien. Ka kali wa da dep rim, kwah biang phi ka chong. Thikna bun pang chor ka phi poi Jowai biang por ri phi re. Ila wang phi wang poi Jowai biang por phi, kali wa rim da shisien na condemn ka bru moi ko. Ym toh hi ki bru le wa condemn, phi nga hi wa condemn. Te poi heini por kamno wa jia, wan biang sa shisien, o, u Mario toh wa bha, u Mario toh wa bha. Iwi iwi em ong ha pyrdi ïong phi. Ka jingïaleh em kam i ki bru kiwa satar, ki bru kiwa doh ïap, ki bru kiwa dang diap ni bynta ka kam ïap ka kam im. Lada jia mynta ei Blai sien, manda ong ïa em ka jingjia sha wah, leh hino mi ten da pynkhai mi o Noah, Noah ban ka um ka wah da jynjar ka ïong. Ita ko iwa em kam sien. Ïa phi manda ban da ka kjut ka sam na shur kom, manda ban da ka um kat u tyrlia bila, tyrlia, tyrlia da ka bit sar. Te wa ong ai, wa ha kam kani ka por. Ïeng biang sa shisien u wan pan ïa kani ka ïukit, di wa leh bha ha por election ne. Ïa ong ïa, poi kitu ki nongtyrwa, ki nongtyrwa ong ki. Katni de, em de da bha, katto ïa u thiah surok thiah de u ra de. Um thiah u ni por ïaleh tang manda dem nang thiah surok. Nga ong ba ïa phi de thiah. Nang thiah u, kynmo. Ila wa nga ha kata ka rukom. Ka jied na mihkhmat nga sngewthuh. Mem ïa pher wa jied phi, kam jied phi u pa ki khon ha ïung ha sem. U pa ki khon wa jied phi. Manda im sri u doi di bam. Nang jynjar phi nang ot phi ha wa kut. Manda ïoh phi um la ke, um la khai de u la ki di kan. Di beh la salia di pyrkhat ka beh ong ka beh. Me mi shi mi em kar pyndap thaw eh. Kini ki khoi khon eh wa kha. I bam i di ïoh ra hoi bai. Te kam ki nongshong shnong kiwa em ha kani shnong Saba. Te kwah i wow ïoh ka vote MP 600 ïa. Wi wa heh ha lum la khiar klam dorbar u. E jingskhiat u ma ai bor man de wa thymmai ïa pyrdi ïong i ong te wa heh ha lum la khiar. Manda poi sha ka sorkar i leh ym ïoh surok, i leh ym ïoh luti, ym ïoh syrkeng. Ha constituency u ma sha 84 tylli ki shnong waroh ïoh surok rong. Manda poi ha lum la khiar 300 ka vote. San ngut ki candidate, pynsan ngut ïoh bru ki. I leh wa ym ïoh surok ki, wa jur maya bru, kat wa poi, kat wa ei vote, te ïoh bru re. Check ïoh em bor ei vote re. Ite to wa jia. Ite to wa jia. Ha Saba re ong ïa phi, 600 vote em phi kat kam man kani. Lada em na pyrdi ïong phi, wa chun wa dusmon. Ïa kani ka shnong ka thaw moi roi moi rupar ko. Lai sha kong bani kas lai sumar ïoh. Lai sha pra la oi bai. Tang manda dep job, manda dep job sa la li tho MDC wan sha Mairang. Ite to i wa jia. Nga mem do man wa thymmai ïa pyrdi ïong phi warim. Wa to ka da jur wa ra warim ïa sar. Ka da man warim da tip bit wa ra jo hoi ru ïoh burom. Tang ki shnong ki wa na jngai, na jngai ïoh ki. Uni u bru to ïoh em kam ïoh pen em kam. Kam ki khon ïong ka 12 Myrto Mukroh. Ïa i wa sakhi ha kani ka sngi. Nei bynta wa pynsngewthuh ïa ki wa ha ïung wa sem. Nin miet nang ïoh ïa ka phone na wi wa heh. Ong u kani ka paid UDP kata to da ka poisa ba leh ka 10,000 ki ïung. Ong phi ka jhur, phi ka tiar, phi ka tar, phi kam ka thar ka sula. Lada jia bam pisa phi kynmaw. Ym toh dai bha ka bha ka nasib ïong phi. Ki wa chim ka katu ka poisa to. Pynman ka ka mynrit ka mynkuwi ki khon ki nat phi, ki wa chah teh bro ba ïa ka poisa. Pait u beit pisa, pait u beit pisa ong ki bro. Kata to ka jingjia ko jia ka kam man kani. Da sngewthuh ki u mem leh de poi ki sha ka thong ïong ka jingjop. Pynkhreh kam ki. Yes money, yes love. Manda ei poisa ïa phi, phi wa beng, kat wa beng ïa to candidate la da lai phi ong phi. Hawa da ïoh poisa kata lai ka shu ïoh siter mo. Ka jingïaleh election, jied de maya. Jied da wa pynshong nongrim, Jied uba bishar, uba kang na u bru jied ïa u ïeit u bah, ïa u ïeit u kit, ïa ka khiah ka chan, ka ïap ka im, ka roi ka par yong ka 12 Muttom Mukroh constituency. Hapoh i por u da man ka u MDC, da dep leh kam tu kam da shna ki khmat, kam sñiaw wi wa da klam, da sakhi da ki rangbah, ne bynta ki kam pynroi wa nga da leh. Ïeng biang sa shisien wa pan ka jingkyrpad na phi. Ham pait ïa wa duna, ham pait ïa wa duna yong nga wa bakla hawa adei. Hynrei pan map na pyrdi yong phi, map ïa i jingbakla. Hynrei ton shna thymme wa ni di wi tuan, di wa ei phi ka jingkyrchan ka yong phi ïa nga sa shisien. I leh ïa ñiew ïa leh na ka ticket NPP, tip phi ka jingkylli. Ha u 2019 jop na Congress. Jop i dong songut ïa. Man da jop i dong songut, chong i pynchong i leh ha ka juh ka kamra. E jingsiat ka kam nongmihkhmat, ka wi ka kamra, ka wi wi nongmihkhmat u chong. Man da wan ki paidbah yong i, em man da em kam u khana ki, ïa i parom wa jar jar i wa khana ki mo sñiaw bru. Kam no tam u jia, ne bynta la ne jia wa songut i man da klam ki bru, man da klam ki nongkyrchan la ne ki bru ki khon yong ka 12 Muttom Mukroh, ha khmat yong ki bru sarom ki em ba ki kes wa sarom bru. I pynchong i songut, hadien ne taïew da man jynjar palat kri kam. Ong sep ai wa klam wa ti por, wa khot ïa u paidbah wa kyrchan ïa nga. Ïa u ïoh wanrah ïa ka roi ka par. Wan, wan ni wan na sha shnong, man poi shnong, lom ïa ki ha katto katne ngut ong. Lada jia chong ba wa Congress ite to, u ksu em ba u kho ïoh ru chat kam no ïa la. Hei te tong. Kat da man kam te, da to por wa psiah no sha ka sorkar. Ïa u lait u man ki khon ki wa suda ki wa thli po ani san snem. Ong ki hoi ba tang shisien da psiah, lai shu em sorkar, lai shu ïoh myntoi. Hei te por ta psiah sha ka party NPP ki wa ïa ka ba ïa ka sorkar ha JHADC tai. Ha ka jingim lang ma coming ward number u MLA yong ka 3 Raliang constituency. Da ïoh ong wa ite por ong u, ma e bor hu da psiah na ka dwar heh man na mih na dwar heh. Ma hoi psiah na dwar heh ïa mih na khang ïit. Wa to bun ki bru bru ïit party ka ter kom. Nga ong wa ite por. Ma shisien wa psiah, kat wa nang biang, kat wa nang biang wa pynlai wa pynkreh kam phi ïa kane ka party. U ïa em ni chirup. Ne ka thong ïa nga to, ka jingpsiah ïa nga sha ka party NPP ka wa ksoh ïa ka bor synshar to. Ïa wanrah ïa i roi par hapoh ka constituency ka yong phi ka yong nga. Kam ki nongshong shnong ki wa em hapoh 12 Muttom Mukroh. Kitai ki wa em na ka polling tum tum, na polling, ka polling tum tum da kit ka ïa waroh shaduh sha u poi sha madan Nangkala. Kam ta ter ter. Lada man phi ki nang thymme ha kane ka sien la ham khuslai sngewthuh ba wa ïa u bim than da ki chim ki ïa u duh kat ïa kine ki shnong jini. Hynrei ïa phi leh ka jong ka jingshakri kular u e ïa khmat yong phi. Ham artatien e ka jingshaniah ka yong phi ïa nga. Dei wa khut lok khut jor phi. U ong ïa ki wa kyrchan ïa u ma ai bor. U bru wa da em ka experience 5 snem. Ym ïa phi ong ïa nga wa ym em ka experience. Nga 5 snem da em ka experience. Lada ïa klam haduh u kut, neibynta ka ki kam kiwa da ïoh pyndep hapoh 5 snem. Khamtam neibynta ka border. La katno phaw sien. I leh wa ïa maya ki lok border ïa nga. Ka Lamarang ka Dengler, ka Phlang ka Arbon, ka Mojem, ka Moput, ka Mawlain, ka Umslat, ka Laher, ka ter ter hato u poi sha Mynju. I leh wa maya ki nga u to. Ym ïoh spah ïoh phaw e ki. E ïoh da ka bor met, e ïoh da ka bor pyrkhat, e ïoh da ka jingmaya. Kre lai chirup chirup haduh wa u ïoh ki wa cham top wa chief minister ïa klam i markhmat ïa ka jingeh ka yong ki. Mem ïoh wei poisa ïa ki. Hynrei ha wan ka siaw ka lyngngoh, ha wan ka siaw ka lyngngoh, hap sah ki ha yong nga. Nga to man u nongkhut basa, nga to u nong ei yung samit, nga to u nong ei bam ïa ki wan samit ha yung yong nga. Mem ar sap ar tap. Haduh ka jinglai luti, ka man 3 snem duna ïa to kam mo ki, ïoh ki u ïoh ïa ka experience ka ïoh ki, neibynta wa nga wa kitai ki border. Lada katu ka sngi wa 6 tarik poi phi sha Mujem. Ong ha ka dorbar sha, wa man ha Byrtong ïoh kwah poi sha Mujem. Waroh ong ki kwah hi poi sha Mujem. Ïa lai katu ka sngi, ïoh phi ïoh ha Mujem kamno man ki shnong ki thaw, ki yung ki sem. Ka jot u nud hok paji ni bynta. Nang dok ka rukom im ka rukom shang ka rukom sah yong ki. I yung i sem iwa em ki. Mem nongpait mem nongsli. Kini to im ki chirup chirup wa ka mariang. Lane chirup chirup wa ka sla khyndaw ki deiñ ki pra wa em. Mem yoh jingïarap ki na ka skim sorkar. Mem ration card, mem ration card, mem job card, mem smart card, mem Aadhaar card, mem ita nil. Ha kita ki thaw. I leh wa man kata to, wa mem nongpait mem nongsli. Ka sorkar, ka sorkar ka yong i, katkam man kani. Ha kani ka sorkar MDA 2, MDA 1, MDA 2 katkam man kani. Kani doni ka sorkar ko kwah chim ïa ka u pait khmat ni bynta ka border u kwah la pynbeit ïa u pud u sam. Ha jui por. 19 tarik u December, ha Secretariat da ïoh u shong ïa klam ni bynta ka border waroh kawi. Kwah wa ka Khanduli sector wa ka Psiar sector hapoh hadien yong kani ka election MDC u pyrshang noh ïa ka u pynkut lada ïa u sawthuh wa u Chief Minister yong ka Assam. The rest ite to ïa u pyndep ïa ka block 1. Ha kani ka jingïaklam ka yong i, ong wa ki nongshong shnong ki em hapoh border, im jynjar im shitom ki, mem ma pait mem ma sli, mem bei sorkar, mem ma ïa mem ma lam ïa ki. Ïoh u ïoh sñiaw ïa kawi ka candidate na ka Congress, start ko cha Assam biang bait leh ko. Te lada kwah ki sha Meghalaya kam ïa tan ite wei choh. Ha kawi ka sngi em ka parom kawi wa ka khne wa ka khroh. Ka khroh ka tan ka sha um, ka khne ka tan ka sha lum. Ïa u jia katkam man kani i ka kong ban i ka store tan ka sha Meghalaya. Hala ni canvass election ko canvass ko i kam ka kreh ka sha Assam ba sha Meghalaya. Mem tang wi la ni. Kylli kini ku heh lam tok ka te. Kam te klam dorbar ko tu ku si ïa u to. Ong ka sha Assam nga wa pyllait kari. Kam te sha Assam sulai kini ki bru yong i. Mem u ïa pher wa ka tu ka parom ku ong i. Ïa choh ki shisien wa ka khne wa ka khroh. Ka khroh ta tan ka sha poh um, ne te ka khne wan tan ka sha jrong lum. I katkam man kani nga kam man kam khne. Kwah ba ïa ki tan sha Meghalaya ka wa tan sha Assam. Lada to shet wa top ko kam ka leader. Lada to top kam ka leader. Mi lai wa chakhmat chakhmat Chief Minister. Chim appointment ïa chem Chief Minister. Ong ïa Chief Minister. Lada mleh mi kam ong ki star. Lada leh mi, lam leh mi. Lada to u ïap leh nga u ïap ani bynta ka jaitbynriew yong. Te chem i katkam man kani. I jingeh wa em hitai. Wat ïa ka ka tu sngi wa mit. Nang phone SP nga. Ïoh ka complain na em ka office copy. Complain ka Assam ka. Ong ka i leh ka ban i ka sngewbha ban ïoh ka ïa leh election. Ka nang em ka pau purusam. Yong ka West Karbi Anglong Assam. Ka complain ko em nga da send nga da wi paralok Karbi. Ka complain. Ka te daw to. Ka kong ban i ka slaban em ko ha pyrdi kdok kdok ntip. Poi nem poi ka sha ka thong. Ne ïei nem ïei ko. Ïoh nem ïoh ko pyndep ïa kane campaign election ïa ka. Na pha ïa ka da hukum na Hamren. Rah ki kot ki sla para wan na Hamren. Wan ha Hamren. Wa to i leh ka kam Muluber ka kam man kani nang hap ko ha ka jurisdiction yong ka West Karbi Anglong. Kam ma da ong ki top ne bai. Nto du kani te hap siar A to Z ka development na Meghalaya bai. Ka jingïarap naduh Torsim Kjat haduh Sokli ka psiar na Meghalaya ba ïoh kata ka psiar nang kam ka. Ïa haduh hawa mynta. Ka Muluber mem ïa la ka wi don hi ka skur SSA. Ne te ka Jal Jeevan Mission ka Saubhagya scheme wa kiwi tawan ki scheme central la mem wan ki lyngba ka state Meghalaya haitai na man nil na man blang. Ne ba hai te daw ong wa katni to ka jingïaleh election ka yong i. Lada u candidate wa ne tai u ïaleh election te phu te kwah u ïakhun shadi. Da dep to chwa da hak tin ko nang buh ko ka jingeh lane ka jingma ïa katai ka dong ka thaiñ tai. Kam ki nongshong shnong shong thaw ku em sha katai ka area ham shaniah tyrma ïa boi bathan ïa shitom hi mynrit mynkawi. Kam ki khon yong ka shnong ka thaw kiwa em hapoh yong ka 12 Byrto Mukroh. Ïa kani ka por wow kyrpad biang ne bynta yong phi wow sngewbha phi u bishar u pynshong u pynthiah. Ham dai lilam ka ka mynrit ka mynkawi ki khon ki nat ki yong phi dei wa ang spah dei wa ang hajar phi. Nga thik mem ïa pher wa phi wa nga ka mo em kawi kot pure ong kata kot pure wa u ksaw wa ka miaw ong to u ksaw ïa ka miaw. Khlem ja khlem doh ngin ïa lok bha mo. Lada mem ja, la mem doh, la mem poisa, mem poi la ïoh ei phi la ïa lok pa i. Neibhah i leh wa hap ïa lok i. Ka maya ko khlem ja khlem doh, ka maya ko wa neh skhem. Ym toh dei mynta te u ong ka maya ko khlem ja khlem doh. Ym toh dei thied da phi ka vote ka yong phi. Hynrei la phi dai phi ka vote ka yong phi dei dai. Kam ju ong ne te ko he nga da la em thied te nga dai ba ka dei dai. Kitu lada jia i dai ïa ka vote ka yong ki, pynïoh ka yung ka sem ka yong ki, da pynjem daw shuwa ki ka naduh ka bei u pa. Man dei ko ka yung ko nang roi, man dei ko ka yung ko nang par, man dei ko ka yung ko nang ku, ko nang ku shaphrang. Ri man ko ka yung ko sah kynthai sah khynnah, ka yung ko sah pynbam pynsa ïa nom rta. Mie mi leader, mie mi nong mi khmat na katu ka yung, ki wa dai dei dai ïa ka vote ka yong phi. Ym toh phi u kubi, ym toh phi u phul kubi, ym toh phi u sala, ym toh phi u piat. Ham man piat, ham man kam ka jur ka tor. Wan ngini ki bru, pynbam ki phi dei pynbam pisa. To sngewthuh wa ka vote ksiar ka vote rupa ka yong phi. Ka chi minit ko da press phi tu, ïeng ka dei bynta san snem. Ïa u man rah ïa ka mynstep ka mon ka wi, ka wa miat ka wa bha ne bynta ka shnong ka thaw. Kyrpang ne bynta ka shnong Sabah. Nga shu maya ïa phi shnong Sabah. Hynrei shong ïa phi, lada maya phi nga, ym tip duh Blai don phi wa phi wa tip. Tang wa nga wa em ha nga, hei por wa kjut wa shitom phi kaba phi nga la poi nang step. 5 waje ni ïoh ïa shong dorbar wa phi dorbar step. Dep dorbar step te library phi. Hei por wa em kam, hei por wa em jam phi. Hei por wa em kam phi ha waroh ki liang. Khlem da em liang. Em kam ka Seiñ Raij nga hi te em mo. Em kam ka Balang Katholik hi te em mo. Em kam ka Balang Presbyterian hi te em mo. Ha kini GCRC, wan ki paid ka bom na Mukroh, ong ki, ong u Ma Aibor, ong Ma Aibor nga kini ki bui, Balang Presbyterian em jingshaniah ar ki. Da kata ka lyer rah ki ka lyer bih. Ïoh pyntlot ïa nga neibhah na shaw shitom ki. Wa ïaleh wa nga ïaleh slem ka UDP u rai tiket. To wa pait ka dong no bru wa ïa ïaleh o. Kata to ka vote jong ki. Ma to ki wa smat u rai tiket da slem. Nga ka NPP da slem ïoh ka tiket. Ïaleh slem ka tiket UDP u mih to. Wa da pyrshang ki u pynlong u pynlang. Ei jingkheiñ ki. Soo ngut ki wa apply ka tiket UDP. Mem ïa ka u rai smat smat. Lada ei hawni tikna re duna kur. Lada ei hawni tipmit re ka bru nang thymmei, ei hawni warim, warap tipmit ka bru. Ïoh u mar ïoh stand ka tiket UDP. Hadien wa dei bishar pynshong pynthiah ïa. Dawni dawni wa to u MDC wa da rim wa da jop teng 10 snem. U em bru u ïa khun u Ma Aibor. Da pyrshang ki thoh kita ki lad ki luti. Kamno ma u leh i ïa u shah jop. Hajrong kani ka wa kreh shitom ma dei bynta san snem he. O wan por i por wa kreh u 10 snem. Kamno chem phi i wa man wa long. Sñiaw burom ma hani wa dep wat ka kurim u leh sha nga thap vote ko. Heini la nang thap ko sha nga. Kani ba tang ka tiket ko him na pla kurim ko ni tiket u ïoh nga. Last election jo, last election ïaleh u na ka NPP. Haba charem u ha nga, charem u mar ïoh nga, nga ïaleh da tiket Congress u da tiket NPP. Ka kurim u hati por, thap vote ka sha nga ha ka symbol yong ka kti da ka Congress. Heini por da em ka jingkyrmen ka kurim u nang thap biang ko sa shisien biang nga. Ïoh u jop arsien. Pynsakhiat ko ïa ka sngi. Pynsakhiat ko. Ïoh pynsakhiat ko sien wa maya hok ko ïa nga. Dei wa maya wa da phla wa ha nga shisien. Hapoh office shisien kan du pu em ruwan u. Ong da dep shah jingïeit da dep duwai hor ru jop u. Te nga ong ka blanket ko kup u, ka blanket ko sih ko mem kyrkhu u. Hynrei kyrkhu ko sha nga nga biang hi u poi sha ka thong ka jingjop. Lada phi kam ki nongshong shnong shong thaw, ki wa em ha 12 Pyrtuh Mukroh, e phi ka jingkyrchan ko em burom ko yong phi yong nga. Ham sñiaw bakla ong ki ha Maidei na rul ki. U heh shnong thymmei syrung nga, u heh shnong warim em syrung nga, ki nongïalam balang em ki syrung nga, u pa Daloi la em u syrung nga. Te kita to ki rangbah ki wa sakhi wa shnong Maidei ym ïei ki rul lane proxy lane ym ïei ki wa tylli. Chibun ki wa em wa nga pyrdi yong phi. Wan kyrpad ïa phi. Lada jia pynjop phi ka UDP poi ka NPP. Lada pynjop phi ka Congress nang wei ka kam e ka po ka tu ka symbol Congress ki uniform sa ka dong join ïa cha ka NPP. Te sa tho phi ban wow krap phi di krap. Nga ong ïa phi. Ban wow krap phi di krap. jied da u man skit man skhem. Wa ka sorkar ïa u wanrah ko ïa i roi i par ne bynta san snem. Ïa ne bynta u luk u lak, ïa ne bynta ka imlang sahlang ki balang ki dong ki snat ki shnong ki thaw. Ïa ne bynta ïa shnong sabha. Lada phi ka shnong sabha, e phi ka kti ko bha ko miat ka ïong phi. U kyrchan ïa burom ïa nga. Ka total vote ko em ini 600, e phi 400 ïa nga. Dei wa tikna ka boksis shi lak tyngka e phi mar ïa dep ñiaw vote. Ne bynta ïong phi ka shnong sabha. Kani ba ka challenge. Kani to ka challenge ïa nga ne bynta ïong phi. 600 ka vote em ini. Lada e phi nga 400 shi lak tyngka mar ïa dep u lakha vote dei chim mer ka wa jinong wa ki dukan chnong phi. Kynmaw ïa ka sngi 21 tarik. Man ko ka sngi wa sah kynmaw. Thap vote ne bynta ïong ki khon ki nat ïong phi. Ne bynta ka pateng ïong phi. Kham thap vote ne bynta ïong phi ka bei tymmen pa tymmen. Thap vote ne bynta ki khon ki nat ïong phi ïa nga. Ha ka 24 tarik ïoh ïa ka jingjop em burom ne bynta san snem. U shakri ïa phi wei sngi wei sngi ïa wei miet. U shakri ïa phi ha ki por ruh. Khublei shibun shajar.